Toya kan o sngau tanat utrai, toya ro ya kakerteng utrai, toya ro fi ki syakri jong utrai, fi ki bayeng hakaplau ka jong utrai, jongi. Tong nya leilang hau Blei ka jing duai ka nek por. Ku pa jongi ba beneng bolong utrai jongi met utrai jongi mensem. Sai sien pan yuan ha ka nek khlemat ka nek no phai sngi. Banai ngo ya me au Blei ba mela Kyrkhu ba mela am ya ka jingim ka jongi. Hoi ha ka nek tayo bro steo. Bat me pla pat jongi begin don sai sien pat. Ha ka nek jan me ha ka nek yeng ba kan thang ka jong me. Ban sha skor ya ka kten ka jong me. Bat ban ngap ayu ka try me don ban kren ka jingim ka jongi wei pi wei. Kom ta sai sien pan ni duai ban ni pen kan tang ya ka nek por ka jingelam ka jong me. Bagi ai gai barak ki bangin sapendap kin long da ka jing don kat ba ka jing Kyrkhu ka jong me. Kyrkhu yang i Kyrkhu ya kinong simanta bara ha ka nek program to ai bagi ai gai barak ki bangin sapendap ba ka nek jan me kan try kin long hi nak benta ban pen kraw ya ka borom ka jong me. Ngai ti ya ka benta ka badang sa ka por ba ka jingelam ka jong me. Snow ya ka jing duai ka jongi namang idam ni pan kine atang try no panem jong Jesus Christ. Amen. Nakaliang jong ka Balang Presbyterian Nongthymmai ngai ngo ya Blei. Bau penyo pat yangi kene kalat bangin syakri ban pendon borom ya Blei. La kalong lemba kene online service. Lane na kiway pat ki jing syakri ki jongi ya Blei. Teha kane ka jamin ni pdiang sngewbha ya bara ki nong simenta ha kane ka program. Bad ya bara ki togi ba page ya kane ka program. Lemba ka YouTube channel. Bad ka online service. Ha ki yeng ki sem ki jongki. Tongin duai hau Blei. Baun Kyrkhu baun don ringkat. Bad kane ka program. Nadu basdang. Hadu bakut jongka. Tong ini apteng ha ka khlemat ya ka jing syakri da ka bangina snok lang ka jing ruai ka balai spa khandai phunreu jing ruai lai spa khandai phunreu ngen tor ngen om siap teng us em usya frang ka ding bat ka onom sya bakan khang pan sngat bat burom bat nong ngen ya yo ubat unong bisyar halandet ulo komta ka jingruai ka balai spa khandai phunreu daden beladap jangane ka jingruai ngan sakarpat ya iba bi makri ben sngewbha ban yalam ka ba pulis dang bad duai ban nganong lupa den ka jing duai ngan sakarpat ki khun samla jong ka balang kata ya imes ifinia suyam bad imes imeri nika suyam bakin sngewbha pan ai ya ka jing ruai ka ba kerpang ka jongki.
jong tu shokat pamon utrai ulawe ya kabi kat padon gentor shakajing yale gentor shakajing yale gentor shakajing yale da shisha insa jong temen kalasting kain na bangan ba la jen ke jen shi tong ban re wai na la ngaku men kado nuot ngasuk men simli ban but ya uji su shalom kalbari gentor shakajing yale gentor shakajing yale gentor shakajing yale da shisha nginsa jong.ต่อชัวบังเล็กชาวเบลก็จริงด้วยงานผู้เล่กัดโตกันเนี่ยกิดคอร์ดนักเตียนกระจงเบลยกับบังอิลาบันเชมนักกิตับอิสยาและน้องกับบัสันพุสันนักกิตับจริงเป็นเป้าและน้องบาร์พวยบัดกุมจูรุนาอูเจเรมายาและน้องกับบลายพวยคอร์ดกับบาไล่ผู้ไล่เตอร์กิเตียนกิบองคุมเนี่ยจาร์อุบัสเลียงตัววันชิกิบัดอุตาอุบมดอนสบายวันตัวเทียดบัดบัมวันเก่งตัวเทียดกวายบัดกระโดดเคลมสบายบัดเคลมดอร์บัลเล่พี่เป็นหลุดสบายยากระบมลองคุปูบัดกระจินเตรจงพี่ยากระบมเป็นกระดังโตชาชกอร์เบียงยังงาบัดบัมยากระตากระบบหาโตกระมันเซมจงพี่กันเป็นสุภายละเดหากระบักเคลงpendam la kashkor to wan ru hanga to sngeu te kamen sim jong phi kan sa im wat pia utrai kat badang la ban siam yu to kerpat ya u kat ba udang hajan to uboman un ino yala kalenti bat uri bom hok la ki jinmot to un phai ru shau blei te un sosen e yu ngalong manga u alpha bat omega ubas dang bat ubakut hau uta ubas liang ngan ai e naka jong kata ka pukri ka ka jingim uta ubajob unyo ik e ke baro bat ngan long ublei jung u bat mo ude un long ukhun jonga henry ya kita ke ki balong ka jing septing bat ki bom ngei bat kiba ijli bat ikiba penyap bat ikiba kerek bat ikiba aiksoj bat ikiba mane blei thau bat ikita baro kiba lamler ka banta jungki ka long ka ta ka pung ya ka bat hang da ka dieng bat dau kendok ka balong ka ta ka jingyap ka baar henry kane ka long ka jutang mga thau bat ka yeng israel hadin kita kisngi uong try ngan bu yakla ka hukum jonga haki banta kiba syapo jongki bat ngan tho yaka haka do not jongki bat ngan long ublei jongki bat ki kin long ki khun ki breu jonga bat kin hikashu wei ya lau para merjan bat wei ya lau para nda ka boong to tiep ya utrai namar ki baro kin sa ithu yanga nadu ubapo tam hadu ubakrau tam naki wong utrai namar ngan map ikijing bom hok jongki bat ngan ken mau shu ya kapop jongki ublen Kyrkhu ni kitin mang pule na kapo ngi lek show Blei hakajing duai ko kpa jingi ubahab neng long ba khoi ka kerteng ka jome wan ka hima jome long ru kamon jome ko kanrat
yangi hakane kapor banginala atrai ka banwan ban kiu bo ko ying ko kentang ke jong me ban te ya kaduan ke jing syakri bat ban yaro pun brom ya me kendrat ik todoreng kat bat ngikum ka balang hakane kapor bakham tam ko kendrat ngiat iem lembak kini kising ki ba ki batan ki ba pen mau yangi atrai ba ba kata ke jingwan jong me kan slam shu kendrat ik todoreng kat ba me matla ka jong ka balang ka jong me yak ba me mela seng lor nu lum men dorang kat atrai mat ka wei pa ka wei ka long ying jong ki prab ngi kham tam atrai men lor kat bat ki khun hap ki jongi ki kmi ki pa bat kham tam ru ki blah no bat ki blah temen karta kan raj i kum ha ka ne ka jok bat ka por ka bang dan menta ngidap shisha ka jing lungo ma ka jing ka ba kraw ndai ma me atrai me tip kham ha yak e baro nama kata atrai babha kum bakaktin ku chume pen kan mau yangi bangin shushanya hame bangin shu IT hame me ki baro ki ba ngi im hakini kisni me men tip khambha men yalam kenrat babha ngi da duwai hame kham tam lamba jok ne ka skrip kan ka por menta akaba sa shi saknyat por kondat ngin saya sngau yaktin ba khoi ki chume ya ka ba an sapen pau bat an kren hangi lamba shakri chume tum san jungi Kyrkhu ko kendat jong syakri ban ai ka khubor kan ka por ai ba ki baro ki bangin ya sngau kin long ki bad pdiang hun akmat ka khet ki snei jome bat kan long ka jing Kyrkhu yangi ki bi sngau bat ki besngap ya ka shashkor me ko kendat yak jingu jing katpat ka jing kum kinong pom namangim nang ban ban kat ku madai hok kamon ka chome ndai kine baro ko trai ngi wan ban ngu ban dam man khot pat haka kerteng jong trai nuk im jingi Jesus Christ menta syukur kita bom cukup ru. Amen. Ajing em jing hi ki bril im July ki jing snew soi tan da ya le kum nu ban pen ngop ha ka pom re kan ni ka shong ha ni shme kum nu kin ni kin pe la dang i dom ye ka jing e tang hau Blei Kristan tungin put yaw Blei long thang ning kong haka jing im kan jongi tungin ai ti ala ka jing im tang ha uhi to ai ba ka jing e jongi kan yai ne tang ba uhi namar ba u Blei u long ka bor bat ka lim ti Kajing em jongi Kajing em jongi Haki sniki ba menta Haki kun kristan shisha Soy tan daya le Kumno bampin ngop panjing thala Hindray la dangi kin bao ya u Blei Hajing im ba man kasni Jis niu jong ka per thay kin du bat kim lo Kun kristan tungin bút yaw Blei nong thao Ning kong haka jing im ka jongi tungin ai ti ala ka jing im tang ha uhi to ai ba ka jing e jongi kan ye ne tang ba uhi namar ba u Blei u long ka bor bat ka linti ha ka jing im jongi ha ka jing im jongi
im ka jongi tungin ai ti ala ka jing im tang ha uhi to ai ba ka jing i jongi ka nge tang ba uhi namar ba u Blei u long ka bor bat ka linti ka jing im jongi Cajee in jong Cajee in jong Ngai ku Blei ya inong pulis dang ibala sim ya kebanta baila pendap ya kebanta ha kane kapor kebanta bat kumju ya ki khon samla ki ai ya kane ka jingruai ka ba khat bangin lech sajan ka jong Blei bat bangin wat ru ya Blei ku Blei sibun e na kebanta ka to ka jingruai ka ba kerpang ka jong pi Blei nang ya Kyrkhu ya pi ha ki sngi ki por bara jong ka jing em ka jong pi ba phinang la ban ya sakri ya Blei aga ne por ka banta nya poi no sakwei ka banta bat kata kalong bangin sngap bat sa skor ka ktien ka jong Blei ha ka ne ka janmit ha ka baning kong ya ngamla khlam da pen pau ka jing sngongu bat ai ka burom ya Blei blok Kyrkhu bat dan ringkat lem bat nga bangala ban sim ya ka ne ka banta ka ne ka janmit ban sam ya ka khubor na ka ktien ka jong Blei ngai ku Blei ki pastor jong Balang ki paranong sarai ki khot committee Balang bat ya baro ki para bangai jong Balang bat kumju ya baro ki tu ki ba pai ya ka program ha ka janit ai ku Blei ro ya ka program committee ka Blei bet bat shania hanga ban sam ya ka khubor ha ka janit to Blei un Kyrkhu bat un don ringkat bat kane ka jing sakri ka jongi ha kane ka janmit hoi kila don sibon ki banta ki blawan syo ya ka jingmot ki jing perkhat ki jonga nadu bangalayo ya kane ka program bangadai ban kren rei ya kine ki banta ladap ban kren ha kine ki tayo ki bladap tikum tang ala pendam yala de ka jing duai badaka jing yalam ka jong mun sem jong Blei lai alam ya ki jingmut ki jing perkhat ki jonga bangan Quran no na ka kitab jong Isya kelanang ka basan kusan hoj na ki tu ki banta ki balang ilayo sngewbha ha ka bladap pulis dang tikum tang anum pulis syo ya ki tu ki banta henrei nga kwa bangin ya pai jang ka to khot ka henreu jong ka to kelanong kabang wat piau trai kat badang la ban siam yu togar pat yu kat bau dang hajan wei breu lakli yu pastor wang ladau Jisu la tip lupa bau Judas un sadino yu balai pat u khot yu pastor wang kata ka jingkli ka ba ban pastor la ong ngarungam tip balai u Blei u khot yanga u debet habo yo i yo kaliot yo i bolong ba he nrei u tip pat bao Blei kham he bat kham kraw yo kaliot te kum ta wai ngu yo Blei bao Kyrkhu bat dan kat yo bat habau kawang yo mau on David yo kaliot namar bao long ubreu ba he te habau Blei khot ya ki breu u khot ki babon ki bambet ki bambiang rei pat u Blei penlong ya ki long ki babet nam na ka benta ka buram ka jong u Blei namar kata dai ban sngo thu bangi don kam yo Blei la ki bangai bat ki bamngai komjo sha bangi ya pois ki benta
jong kane ka kten ka jong Blei tong ini apa kendiat ya kane ka kitab jong Isaya ka kitab jong Isaya ka dan reu tlik lenong bad ya kinela tho dau Isaya ha ka spa snem ka ba nyau spa sao pho ha do khandai reu spa khandai pho fra BC ha ka jing mut tan rai ha ka tin Hebrew Isaya ka mut salvation of Jehovah ka jing pen em ka jong Blei Isaya udai khon jong Amos ubam dai u prophet Isaya im ha ka por baki Juda baki khon Israel ki don padeng ka jing letma bad em ha ka por ka jing sinchar jong us em Jehoram ubaar ya ka kitab jong Isaya lapan benta ki ar benta kata na do kelendong bading kong adu live kundai ka bakran phang ka hima jong ka ni ka perthai ka bansa jot ne do no the kingdom of the world shall perish bat ka benta ka ar na do kelendong basau phau hadu reu pun reu bakran phang ka hima ka jong Blei ka ban nang yar the kingdom of God shall flourish teka sensyar ka khadar imlang salang ka jing mane Blei ha ka ta por ka bo Isaya im long ka por ka ba yo i ya ka jing sensyar ka ba khrau bor jong us em Jehoram baar haba ka long ka ri ka ba ruspa yo kakot ka sensyar ka khadar us em ko musipai wat bet ba ban yelet ma long ka ri ka khlan bor bat kiri ki bamarjan ki siap tieng ban yelet ma ha ka ta por re namar da ka jing sarang ka jing baman ka jing bam sap bat ki wei ki jing ja ki basneu lapan long ba ki briu kin klet bat lendet yaw Blei Jehovah kumta kalawan ka jing penjat ka bakrau gumbalak deu ha ka kitab jong Amos ka lenong ka baning kong ter ha kaladon ka jing di yo bahak bat ka rupa sijur ki khulom bat ka jing em ubadok hap ban ya pen bat ban yalam bakla ya ki bahak bat ki balului ya kanerung ila ban syam na kane ka kitab jong Amos ka lenong baar kat khat ka ban reu hadu ba fra nang ta ka jing sensyar ka don padeng ka jing ya kat at bat ka hima ka bas phang satai the northern kingdom jing long jing man Israel ka ta wat ya ka song kha song man ka jing ya kni khat jing per king ha ka yo ka kot economy ka pop jong us em Jehoram kumbalak daw ka kitab jong kis em long bau lamane Blei thau bat pen long ka jing ya pat ya pra bat kumju ya kibriu ki Blei jit ki jong Blei kham tam ka jing long bakan jaman sem ladon ka jing le jubor ha ka jing sakri Blei ka an ka long senjor bat ha ka song kha song man nang ta ka jing long jing em jong kibriu ki ba song ha ka bantas phang satei ki don ar ki jing long kata ki ngai hau Blei Jehovah ha ka ju kapor ki mane ya ki Blei thau ki nong kanan bat ya ki Blei bal bat ya ki wei ki Blei bat kumta kilami ki nong ya thulupa ki bla kran persya bau Blei sapen sitom ya ki nrei bon gim ngai bat ki ngap ya ki jing kran jong ki nong ya thulupa ladangin pule ka kitab jong Hosea kelenong bading kong ter ngin yo yang tu bau Hosea ukuran bau wang bagi khon Israel kilong kum ki tengah klem bat ki khon klem lenong ka basan namar kata ka khat sa ka jingai bat ka jingkala ka bamut Isaya kelenong basan pulai kat khat benre wong
utrai la bu halor jong u ya ka jing bam hok jong I bara upol pat ka si jong u skina opsas kelenang ba ar kat khot phra khandai wang da ka jing ai la pen em yang I ban kham ngau thu tong inya pe yakane kat khot ka han riu kum ni wat yo try kat padang la ban syam yo wat lanesas ka ba pen I bangi don kam ya ki bangi dai ban wat bat bangi yo ya ka jing don kam ki briu ha ki por man chua ki wat ya ki maulanai ki diamond ban yo ya ka nam ka buram Reina du kasnam khat khandai spa sau pho ter ki briu ki ju ai sngewbha yala ki jong ki kurim da ki maulanai ban long ka jing sngan ka security ha ka jing em ka jong ki ba haba ki kindo jing ha ka jing em ka jong ki wei ubriu ukop tama bodha akaspa snam ka basau BC ulawat bukwa ban yo ya ka jing pensyai kata ka bangyang enlightenment kum tau la penlut por bad ulai syong hau ding habot kaya ka wajngai sispa khatsan kilometer na patna Bihar kum ta ka ni ka jingwat ka long ban yo yai bad kham tam na ka menta ka lawai jang ga jing im rei ki para bangai ha ka ni ka janit tongin ya pelot por khandiat ban phai bangin wat ya ki ki bakan jaman sem spiritual Isya hadien bolayo iya ka jinglong ka sansar khadar ka yo ka kot ka jinglong lingkar ka emlang salang bat kham tam ka jinglong jing em bakan jaman sem kom usyakri ujong Blei ula khot ya ki khon Israel sya ka jingaj bat ka jingkala ka bomod bat ban wat yau try se habangi kren syapang ka ong ban wat you try ngila ban keli balai ngi wat you try namar bo long Blei badan bor bara bala ban ai ka jing em hakado bat kham tam ka jing em bam jukut Isya ka nong basan chan khot ban kong ba aru ya thu bau Blei ulong pu ka jing em kumju ngila ro ban syam haka kitab probet kalanang ka ba arphod khot khat nyo kumju yones kalanang ban reu kat khot kalai fo ar ter Jesu wong long ukpu jang ka do hanrai ki khon Israel ki long kamana na beneng Jesu wong ukpu wan har na beneng ya ka bangila ban syam yones kalanang ban reu kat khot basau Shio Matias kalanang basau kat khot basau wong om tang dau kpu bo breu em hanrai da ka tien bara ka ba mi no nau Blei Jesu wong along kpu ka jing em ya ka balang ila ban syam yones kalanang ban reu kat khot san phoi wi sayau ong yaki khon Israel kalanang ba san pholai kat khot balai wat yau Blei un pelong Iaphi ka jutang bam jukut ni ka ju ka jingkular kalalong ru yau David ya ka bangila ban syam ka ar ka kitab jong Samuel kalanang ba nyau kat khot ka phra bat khan riu gom ju ru ya ka sam ka phra khundai kat khot ar nyau ar khundai bolu Quran phang ka jingmi pat u Jesus bat ya ka jing pendap ka kular ka jong Blei ya ka bangila ban syam kat kom ki kam ke apostol kalanang ba khalai kat khot ka balai phusau kitab Deuteronomy kalanang basau kat khot ka or khandai ka ong hanrai lada nang ta men na wat yo trai ubau Blei jong me men sa syam yu lada men da wat yu da ka donot bara bat da ka men sem bara ka kitab ar chronicle kalanang ba khat san kat khot basau ka ong hanrai hawa ha ka jing sitom jongki kila phai hau trai o Blei ki Israel bat kilawat
kila syam yau kitab proverb kelnong ke pra khot ke khan nyau u Blei wong nga I ya kita kiba I yanga bat kita kiba wat biang yanga kin syam yanga larangi perkhat jeliu bat pusan pha ya ka jingwat yo trai ka dan kamru ya ka jingkla ka bamut ta ka ba ino ya ka lenti baman bat ka pop bat bat utrai bat ru ban pan map na ki pop bara habang iwat yu trai ngem dai ban bu teng lane artatin kum ki khon Israel ki badang artatin ya ka jingwan ka jong saya ki para bangai ba ki para mansem ke bakador em hakapor bat kaya ke ba suk hadu kata-kata bat ke badap tang jing sngewbha bat bon sen kini ki kijap no ya ka jingai ka jongi bat kumta ngem kan mau shu ban wat yau Blei rei ha kini ki sngi lamba kane ka khlam jingpang ka pandemic ki babon kila kan mau bat kilawat yau Blei rei u Blei te juklet yangi wat kumbawat yu Adam shanu medon nila ban syam kitab Genesis kelnong ke ba lai khot khandai rangi phai sika testament ke bathmai ki kam ki apostol kelnong ke khandai kat khot ke ban riu ngin yu yang tu bo Blei wat wong a Sol Blei me pen stom ben yanga ki para bangai pat ki para mansem ki bakardar kat badang don kapor ngem dai ban bu teng ban wat yu trai bat ban kela ka bamut haka gospel jong Matius kelnong basau khot khan nhiều Giêsu wang to kela ka bamut daba ka hima ka jong Blei kalajan Shushu ka gospel jong Marcos kelnong ka baningkong kat khot ka bakhat san u Giêsu wang la pendap yakaya bat ka hima ka jong Blei kalahajan to kala ka bamut bat tong ru ya ka gospel mar kata ka syang hawi simet ban perkhat pidan kam em ban wat yau Blei ha kini gisngi ka banta ka ar to kerpat yau kat baudang hajan ka bamut yo trai kini ki kintin ki bau Israel kuran lese kila bandon ki bakeli ngin yo ayu ladangi khat kerpat yau trai ka kitab ar jang ki chronicle kelenong ke bak nyau kat khat ke bakhat sao ka ong lada ki breu jonga ya ki banga khat da ka kerteng jonga kin penrit yalade bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phaino nakalenti baman jongki kumta tengan sngau na breng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan pengkhia ya kari ka jongki kini ki kintin ki pen shisha bau Blei ulang badan bor bad bakloi ban yarap larangi khat kerpat yau omdei tanggata ngin yoru ya ka jing Kyrkhu ka jing ai bat ka jing pet em ka jong Blei gombalo pen pau hak Bible ha ka testament ka barem bat kumju ha ka testament ka batmai ka jing khat kerpat yu trai kalong ban yo ya ka jing yarap Isya kelenong ban rup sao kat khat ka phra bat khandai wang atrai melong ukpa jongi ngilong ka dau bertha bat melong unong thau jongi tengi baro ngilalong kikam ka kti jongi wat snow bitar lep atrai lemne kan mau junom ya ka jing bam hok hakmi
to i ngi kerpat yame barok ngilong upai lang jong mi ladangin pe ya ka jingyai lanti jong ki khun Israel yoi ba ki khun Israel kidan tang ka jing khnyum suda bat ka jing kran ben ya kinong yalam bat ru kim kan mau shu ban karpat yau Blei Nrei Moses kum unong yalam bala jid jong Blei walau dai ban mat ye kendu ye ke jing ki bajuat bat kut lat ka jing im ka jong u wat bat u khat karpat yau Blei ladang ipek ka kitab Exodus kelenang Blei fulai kat khat ter ngen siam hang tu ya ka jing karpat ka jong Moses yau Blei bat habau Moses ula karpat yau Blei Blei ula ngap ula skor yau Moses bat kum tau Blei ula ong ka khmat jonga kan lei lem bat me bat dei namar kane ka Nongkren bo Moses usanut ban yang ban yalam yaki khun Israel nari jep hadu bakanda poi sya karui kanan ladang ipek cucu ka kitab Exodus kelenang bakhat nyo khat banengkong ter ngin siam hang tu habaki khun Israel kim yo bandi kilek nyum yo Moses te Moses ula karpat jam hau trai dong ngan le ayu yau ne pai ba sa khandiat gen salen them yanga utrai ula ha Moses to ya syua upai ba lambat kita menbasan men syo yau tau mau siang horep te ka kan sami dei tang kata haba ka hamara kalak thang bam don jing bam shu hari klau ban haba kila poi ha duriau basau ki khun Israel kila khnyum denge ya Moses te ula karpat be yau trai wa Blei badu trai wa ngap pa sa skor Moses bad ula penja ki kamba baki khun Israel gen yo telah ki jong ki khmat bad mat ya ki kampla ki jong Blei ya kini para bangai la ban syam du kelenong ke bakat sao ka kitab Exodus hadu kelenong ke bakat nyo ya ki kampla ki bau Blei ula le lembau Moses habau Moses ula khat kerpat ya Jeremiah kelenang ke balai fulai kat khat ke balai uang to khat yang dengan pai kte dia me ban ngan pen iru hame ya ki ki bakrau bat ki ba ya ki ba mem tem pangi pai pat sikatas men ke bathmai ngin syam ma ui ya ki bri ki ba khat karpat yu trai yo ya ka jing dan kam ka jing im bat ru ya ka jing pet im ladangi pule ka gospel ka jong Matias kal nang ba pra kat khat ka bening kong hadu sao ngin yo hi ba wei ba pang nyang thole ula khat karpat yo Jesu do ong kum ni ko kan rat lada men mon mela ban pen khot yang Jesu te ula kne la ka kti bat ula ta ya uda ong ngamon te men long khot kum ni apang khot ya kata ka jing pang nyang thole sa khoi ka jing ja ha ka bangla ban syamru ha ka to ka gospel Matias kal nong ba phra kar khat arflai ter ngin yo hi hang tu hawlawan ka jing khi phala ka jing khi yong hapo duriau kisnran long gila syapting bar ha ka jing syapting kila khat kerpat yo Jesu kyong ko kenrat to pen yangi ngen sayap Jesu ula penjai-jai ya ke yong kita iki jingja ki pensisa bau Blei ulong hajan ya kita ki bakhat kerpat yau trai Jesu kloi ban yarap
bad waru ka jing don kam ha ka jing em bad ru ya ka jong ka jing em ka banginum sliang syu lanu ya ka ne ulakular ha ka nong Samaria ha ka pung jong Jacob ya ka bangila ban syam ka gospel jong Yohanes kelenong ka pasau kat khat ka baspo mar kata ka jing khat karpat yu try long bangin yo ya ka jing em ka babam jukut ladangi pej ya ka gospel jong Lukas kelenong ka ba fulai kat khat sau pu sau fulai ngin yo I hang tu ya ka jing khat karpat jong udakat lor ka ding pna ha ka khlip mat ka bakhat du jong ka jing em ka jong u ulakan mau yo Jisu bat ulak khat karpat yo Jisu wang kumni ko Jisu to kan mau yanga onda melapai ha ka hima jong mi Jisu te ula ong hau si sia nga ong hame ha ka ni kasngi men long lembat nga ha paradise kat no kan long ka jing kemen la daya nga bat Iaphi u Jisu nong ha ka ni kasngi hin long lam ha paradise la dangi khat karpat yo Jisu dan ha ka ni por baka partai menta kawat ya kilat kelenti kawat ya kidawai vaksin banyada na kani kakhlam jingpang COVID-19 nrai hadu menta omla banyo nrai la dangi wat yo Blei ngila ban syam yau bat ngin yo maru ya ka jing Kyrkhu ha ka jing em ka jongi nrai phose bun kibriwa kini kisngi kiwat ya ki jong kani ka persai nrai om ya kalawai jong ka jing em Jisu wang nrai pin ya wat chua ya ka hima ka jong Blei bat ya ka hak ka jong u te ya ki bara on sai lang tamafi ka gospel masios kal nang ban riu kat khat ka Blei phulai bai kini ki jingja ki babun haklang satlat ka perthai bon ki breu ki wat ba ki khot karpat bat ki kwa ya ka jing irap mar ka jing ta jong ne khnyang jing pang ka jingling shop jong abariang bat ki wei ki jingja ha kini ki sngi kane ka ta sibun wat ya ka sarkar kamla ban yarap namar wala bon than ka jing karpat bat ka jing don kam bakerke nrai habangi karpat ban niwat yo Blei ulong bak loy ban ai ka jingirap badru khlam siudor free of cost kumba ong ha kitugit khat ban kong ter jong kaneka kitab jong Isaiah shu ngiem kini kisngi ki bakibriu I kumba kim syap ting shu yo Blei I kumba ki syap ting ya kaneka khlam jingpang Blei ka tin ka jong Blei ka ong to wat siap ting ya kita ki ba penyap ya kamet bat ki bamla ban penyap ya kemensim Blei pin kam siap ting ya ta bala ban penjot bat ya kemensim bat ya kamet hadu jok ya kene ngila ban syam gospel Matius kelnong baspo kat khat arpo pra dalam bai kita ki jingja para bengai ki bajaha keleng baslat ke persai kajing silai kajing ing yang gihima kisima kajing letma kajing pang kajing stom ki bahar kombat ki wei ki bajam man la kasngi kani ke pen isyai baka jingwan ka jang utrai kalanang hajan bat lanang yai bendap ya ka bala tho ha ka kten ka jang Blei ya ka bangila ban syam da ka gospel ka ba arsaw ka jong Matius kelnong balai gospel Matius kelnong ba arsaw kat khat ka balai ter gomjo ka ar Timothy kelnong balai kat khat ka ban kong ter para mengai ba ki para masem ki ba kodor
kat badang don bat ple kalat tung in wat yo Blei bat ngin khot karpat kat bau dang hajan ngin siam ya ka jingsuk ya ka bau Jisu wang ya ka jingsuk ngai phi ya ka jingsuk ngai no phi om kumba ka perthai ka ai reng ai manga phi yones khat sao ar phnyo om dai tang katang yo iru bau Jisu ukular ban ai ya ka jing embam jukot gospel yones kal nang balai khat khat reu na bau Blei lo e kata ka perthai lai ti no khon bala khamar wei wu ei bangai hum jot chon re yo ya ka jing embam jukot shu Jisu wang tuan hanga phi bara ki badai bat khia ka jingket te phin syam ka jing ja thai David hakakulat jong ka jing im ka jong ula khat karpat yo trai wang ka jing jar la khat yo trai te ula sa skor yanga la ban cham ka sam sis pa ar pho ka khat ka bin kong shu ka sam sis pa ar pho ka khat ning kong ba ar David wang ngan khmet yala ki khmat skilom nang no ka wan ka jing rap jonga ka wan no trai wala thau ya ka beneng bat ika khandau kom kane ka por ko ki para bangai ri ka jai ben riu ka par thai ngi don kam shisha ban wat yau trai bat ban khot karpat ru ha ki por bara jong ka jing em ka jongi wat yau trai kat badang la ban syam to khot karpat kat budang hajan te baman unino ila kalanti bad uri bam hok ila ka jingmut don phai xiao Blei teu snau sneu bad Blei jongi on ma par to Blei Kyrkhu ya bara kito gi bapai ya kan ke program aki yeng ki sam ki jongki u Blei na ka benta ka burom jong amen te menta to ya poi pat skui ka benta kata kayo kalong bangin ya duai lang bangin duai ya sai hakmat ka jong Blei na ka benta kito ki badan kam ya ka jing duai baning kong ngin duai bo Blei un bat skam ya ka jingai ka jongi ha padeng ka ne ka khlam jing pang ka bangi dei pan mat ha kini kisngi manta ka bar ngin duai ba karpat yo Blei bondan nekat ba ki para bangai jong ka balang bat kitu ki blasya kata ha kane ka khlam jingpang bau Blei un kan bor ka jing em ka jongki man ka sngi bakin ngai kin IT bat kin shania hoi ki dan ki badan ki yeng sam ki jongki ki badan ki corona center ba ki wei ngin bu jing duai kerpang na ka banta ki para ngai jong ka balang bat kitu ki wei pat ki ba ong yangi bangin duai Induai na kamenta ka riu ka jai ben riu induai na kamenta ki nong yalam bau Blei un pen yo haki ka mansem bakila ban yalam ya kan ka ri ka jai ben riu hakalanti ka man ka jong Blei bat bakila ban sunchar hok ya kan ka ri padeng jong kan ka perthai ka haki ni kisngi induai ru bau Blei un karsan bor bat un don ringkat tham bat kitu ki barana khmat ban ya khun persya ya kana ka khlam jingpang ka beja ha kini kisngi bau Blei un don ringkal lambat ki kilap IT met ban mensem na ka benta ban pen em ya ki wei pat ki mensem ki bakar dor genial duai na ka benta jongki nen duai ru bau Blei un penmat un kuran baki briu kin yo ya ka jingkala ka bamut nang bakin yo ka jing pen khia bat bakar ri sai sen pat kan yo ya ka jing pen khia now Blei tong in ya duai Blei ko pa jong i ba beneng sai sen pat gi wana ka dang por wana ngo i me ko try namar ki ai bara ki ba mela le ka jing im ka jangi hoi mela don ring kal lamba ki por bara wan sai sen pat au Blei ban bu ti au Blei na ka benta
ka jing em jong ki khon ki jong me bat kham tam ba men bat kham ya ka jing jong ki shakri ki jong me ya ki khon ki jong me padang ne ka khlam jing pang gan chai nrei bakin yai chan ya ha me ki por bara wan banduai bat puti kerpang yak para mengejang ke balang au Blei ki bala pentep sangi sum ke balang au Blei bangin bu jing duai kerpang ki ba mat ba chak ta na khlam jing pang gen trai ki dan ki badan ki yeng ki sem ki jong ki badan ki ha ki jaka sumar ki jong ngi duai ken trai ba me men dan kat man bat skam ya jing kai ka jong ki men yarap ya ki begin nai ki begin chan ya ba me begin om shap ting ken trai namar melang au Blei ya ki por bara bat me dan kat lambat wanu mino na ai don kat kain trai ya ka jing em ka jong gi na ko ik por mau ya ka ri kan mau kinong ilam kinong sanchar jang kat ni ka ri ka ba e ka jong i bagin yo ka man sem ka jing snow shir ham ban ya troi ya ka kam bat kam tam ban sanchar hok ya ka ri ka jai beliu nang ba ka ri jong i kan yo ya ka jing song sok song san padang ni ka jing ka jing ale ka bang dei pan mat wanu mino ko trai jisu na ye don ka ru au Blei kam tam ya ki tu ki badai ban tu rahmat kin trai ban yale persya ya kan khlam jing pang kin trai khlam khain shu ya ka thia ka dam ki wei au Blei ki jing em ka jong ki liale na ka banta ban plai em ya ka man sem ki ba ror o jisu e wanu mino ye don kat kin trai jisu na ka banta ki tu au Blei ki ba pet ngai chame ki bala landat yame kurwan yaki bakin wat yame bakin khot karpat yaki map yaki tu khot yaki bakin kala ka bamut klang bakin yo sai sin pat ka jing pen khia bakari kan yo ya ka jing pen khia bak parthai kan yo ya ka jing pen khia hakum kan ka sngi wadan kam ya ka jing pen em ka jong ki dan ringkat sai sen pat bat au Blei Kyrkhu lang yaru yang ilang barok kan trai bat ya kan ka program mengila pendap kan ka por kan long da ka jing dan ringkat ka jong me sa sko sai sen pat au Blei ka jing duai ka jong e ta bangi dam ngi pan kin he tang trai no patem jong Jesus Christ manta bala kartaru amen manta pat ngin poi pat sakawai ka banta bat kata kalong bangin yo ban yarwai sakawai ka jing rai ka jing ruai ka balai spa prau sao jing ruai lai spa prau sao wat nga wat yame ko kan rat shane shawai khlam da wai snau ki jing yam la rongat haba jan uyeng utrai khomat jong me jing em jonga ha parthai jing ruai ka balai spa prau sao Ros sao tli kit khot to sngewbha ban yeng What yummy cooking, right?
Kemanta nga pois kuai tu nya penwai no ya ka jing sakri ka jong ya Blei. Para kuai jong ne kapor tu isnei sai sin pada Blei ban Kyrkhu ki ege barak ki bangila pendap hakane ka janmit kindalong ne ba pdiang hon na khat ka jing isnei ka jong me. Para kuai no jong ne kapor tu ai ba ka jing ai ek bada byang ka jong utrai no penem jong Jesus Christ. Ka jing ba jong Blei pa lam ka just lok ba thiang ba pan sai bol ka jong mun sem khoi ai ba kini ki jing Kyrkhu dalang ringkal lam ban ngi oi lam ba ki rungat ki badam ba sakri me ka ri bad hak leng satlat ka prathai na do mantas du ki arta bam ju kudru amen.